kaei kaban jia ïa ka Manchester City shibit ka met ha ka por shiteng synñia. Pdiang sngewbha ïa phi ki paralok kiba ju kyrshan ïa kane ka channel na ka por sha ka por. Ka jingkyrpad ïa kito ki bym pat dep ban subscribe, sngewbha seh ban subscribe ïa kane ka channel. Ka jingïalehkai ha ka La Liga shibit ka met ha ka por shiteng synñia kan dei hapdeng ka Real Madrid kaba don ha ka kyrdan kaba ar ha ka met ïakheiñ point kan ïakhun pyrshah ïa ka Athletic Club kaba don ha ka kyrdan kaba saw ha ka met ïakheiñ point ha ka por 1 baje shiteng ha ka por shiteng synñia. Ka jingïaid lynti jong ka Real Madrid ha ka La Liga ha ki 14 tylli ki jingïalehkai kiba la dep, ka la jop haduh 10 sien, ïakhaid lai sien bad shah rem tang da shisien. Kumjuh ruh ka duna tang 4 point ïa ka Barcelona kaba don ha ka kyrdan kaba ha khlieh duh jong ka met ïakheiñ point, ha kaba ka Barcelona ka la tam lypa ïa ka da ar tylli ki jingïalehkai. Bad lada jia ba ka Real Madrid kan jop shibit ka met ha ka por shiteng synñia, kan duna sa tang 1 point ïa ka Barcelona. Hato ka Real Madrid kan lah ne em ban pynlem ïa ka Athletic Club shibit ka met ha ka por shiteng synñia? Katba ka jingïalehkai pat ha ka Premier League, kata ka Manchester City kaba la shah rem haduh hynriew sien lynter bad ïakhaid shisien ha ki hynñiew tylli ki jingïalehkai kiba dang shu dep, kan hap ban ïakhun pyrshah ïa ka klub kaba lah ban pynlem ïa ka Liverpool ha ka jingïalehkai jong ka Premier League, kata ka Nottingham Forest ha ka por 1 baje shiteng synñia. Ka Manchester City kaba la jop haduh hynñiew sien, ïakhaid ar sien bad shah rem haduh saw sien na ki 13 tylli ki jingïalehkai ha ka Premier League, kan ïakhun shibit ka met ha la ïing jong ka kum ka ding kaba la khih im biang na ka jingshah theh um pyrshah ïa ka Nottingham Forest ha ka por shiteng synñia. Kaei kaban jia shibit ka met ha ka por shiteng synñia ïa ka Manchester City? Hato ka lah ne em ban pynlem ïa ka Nottingham Forest? Katba ka Liverpool pat kaba la jop haduh 11 sien, ïakhaid shisien bad shah rem ruh tang shisien na ki 13 tylli ki jingïalehkai ha ka Premier League, kaba don ruh ha ka kyrdan kaba ha khlieh duh jong ka met ïakheiñ point, kan ïakhun pyrshah shibit ka met pyrshah ïa ka Newcastle ha ka por 1 baje ha ka por shiteng synñia. Lada jia ba ka Liverpool kan sa jop shibit ka met ha ka por shiteng synñia, kan sa nang buh jingeh shuh shuh ïa kiwei pat ki klub kiban sa bud nadien jong ka. Namar kat haduh mynta ka la tam lypa haduh 9 point ïa ka Arsenal kaba don ha ka kyrdan kaba ar. Sa kawei pat ka jingïalehkai, kata ka Everton kan ïakhun pyrshah ïa ka Wolves ha kane hi kajuh ka por, kata ha ka por 1 baje shiteng synñia. Katba ka Arsenal pat kaba don ha ka kyrdan kaba ar ha ka met ïakheiñ point kan hap ban ïakhun pyrshah ïa ka Manchester United ha ka por 1 baje 45 AM ha ka por shiteng synñia. Bad ka kynhun jong u Emi Martinez pat, kata ka Aston Villa kan ïakhun pyrshah ïa ka Brentford ha kane hi kajuh ka por, kata ha ka por 1 baje 45 AM. Ka kynhun jong u Enzo Fernandez pat, kata ka Chelsea kan ïakhun pyrshah ïa ka Southampton ha ka por 1 baje shiteng synñia. Ïano pynkyrshan na pdeng kine ki klub kiban sa ïakhun pyrshah shibit ka met ha ka por shiteng synñia? Sa pynpaw ïa ka jingpyrkhat jong phi ha ki comment section. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Khublei shibun.